Sashisin mentagasni iba preston i ranch kipat ba pada pelat kubo. Nakini ki jingkran baro mentagasni ila apoi sashakane. Ba ban pen shai shangi kipat ba. Halor katuka RTI kaba manga mapi kipat ba nia pet nia kmi kini kisni kipaladep. Ba kadai ke bangi di ban sngok komen namar ba kasorkar kashimigan kapor ban batai shanga shapi Shapang kani ka jingbo jingkeli jongi. Bat ngiri ban shim kani kum ka jingjop ka jongi pai ba. Namar ba dei na ka babo jingkeli manga mapi. Bangia wat iki kerteng jongi. Bangia kmi hatau ka to ka pisa ka poi sisa na em sa bank account jongi. Bangi pen bor ka sokta. Ban pelut kum pasau pusan minit. Ban batai syai shangi. Syai ke lit ka pisa balai kam pat poi hatau ka poi ne. Kalau ka ka sungsi ba iba preston person ban kynthoh yang asimet tu. Yang hana ba imat ngam sungsui ka an yang ngade ban lek pulis show hak tahamati ngani tu pi mati gade tu jaka baki ajing hikaya kini ki officer no la sing ngade ban shupun tip iba preston manga dek breu bala don ka degree jo ka an ngala ju yo scholarship ru ban pulih sabilan but ngala ju sim class ru hamati na ban taki officer reka ni kam dei ka eka banginia kynthoh iwe ne banginia ban phai ti kini eki bamler namar ba habangi keren eke ni keren ningkong haka jing shisha na ni kata jing shisha ngam de ke bre ko banut ban ang sentur klem da pule benya klem da research klem da snot ho bat kanong rim jongi bat jong ka tur ka seng ka jongi ka long bet ban yeng halor ka an ban keren haka jing shisha ka bangi shem nakikot kisla markata kalong ka eka basmusi bai ba preston ikwa ban ya lambak lai pi ban ong ba mangi kum ka seng ila ya lambak lai pi kan ye kam dei kunta namar ba habangi wan kipat ba ban ai ka RTI ru ka ka RTI ka de ka an ka bak sarkar ka ai ngai pi ban lum ki ko islam ka sarkar jing si shawat ka RTI ru nya kun ngar na de wi ha ka to por be kun ban yo ka an bang yo lum jing ten pa ba ni la le sha parliamentary standing committee ban ajing mut kan long nu ne ka an ru to ka ta ka de ka we ba ka story ndrai Ani ka RTI ka long ba atiar ba manga mapi ngila ban sei ka Islam sarkar. Ba ka de ka ba pendon kami ka RTI. Ka bangi yo sei yakini ki dokumen. Ka ahli ka sarkar ka to list. Shanga. Ba mangi ngita sampai ba. Kam de ka bangi shutang inyo na ki kerteng inyo na ki figures. Ki number nto. Te kam de ka ta ka fake news kum ba yong iba. Preston mo wa ya suthu bakla. Ka nongrim jungi ka de ka jing shisha ka ba ngiyo lum nakikot kisla lingba ka RTI ka bamut baki nakikot kisla ka ba ka sarkar hi shagi tisakaway ikwa kan thosh ka sengjungi hana khiel yarap da ba sam khaw ning tai ang kwa ong ba kitar gile handa ni tip bangim kwat bor manya sam khaw ya silak arlak mut kibriu ba kadai ka ni ka kam ka bangile ru kadai ka ban pet ba ha ka ni ka por klam nundon ba yap thnan namar phla kular ba phin ai ka ta ka song pisa ti phidai ban bu i ka ta ka jikular Kani ka de kom tray jongi yarap khambon ti sakawai ru ngako aban ong ne tong nya pe yang sot ka RTI kanang bangin sothu ka e waki kam ka sarkar bar ka e ka jing shisha ba pau plan na kito ki kot isla menchim snam hapor ba wan ka lockdown ka de na ka jing dawa ju ki ba ka seng kinong de madan mangi na ka tur ba ong ba pi hapan a jing kashan yu ba haba pla lockdown ne I ong hana bangim ju ai jingmut Narmas simsnam ngin ajing mut badai nak takadaru kisa ong bakin ay kani kajing yarap mo. Te narum simsnam ki ong kin ay kani ki dapat mi dak notification. Ndrek sa sisien iba preston ila yalam bakla. Dak ba ong hana hak to notification ki ong ikibreu ki badon ka AAY ki bet pan apply. Keli bule biang to notification. Hot ki officer jong fi bakin batai. Namar hak to notification klam tho kom ta. Ki shu ong batang ki to ki breu ki ba don job card lane ki ba yo jing kersan nak to ka PM kisan. Kimbet ban apply ki masrul tangkat ta ndreki wei ki badai ki nong balas ni ki don hok ban apply kani wat kitu ki badan ka kad AAY ru ndrei ngakwa man pen snow syak sarkar ba kitu ki badan job card ki claim apply bon naki ndrei wat makiru haba ki yo ka phone number jani kini ki singi balada ki pha ko bor sani ba kata ka jing kersan ka sarkar ka ong kan ai ling ba kata ka PM kisan ba kata ka job card ru kampat boy te mentang ka bo jing kli sya e kata ka pisaru Om tangkan ni ka stong bapikular kinong ki daily wages. Di mentah shushu tong ni kan mau mo. Mensim senam ki ong to ya apply.
Ya apply link ba phone ki ai phone number lane ban WhatsApp satu lane ki ong ru ya ki beriu dah kila 1 week ki office labor ki bah barok ki district lane ki panjang yarak nak snong ban ong to yarak ban register ya ki beriu ki bah snong jumpi ki badai ki nong belas ni ba ki beriu dah le kumta bon nak kire lei ki da xerox what ya ka bank passbook na makata ka jingdon kam na ka labor office klapin biang lu dok sudah ti menta pimla ban keno sa si sim pi kwa ban keno ki ba bakim pla ban biang ki kot ki slane ba ki sum thu bakala ka e ka ta song ki sa e ba kani ka e dei ba ban le ran ba ha ka por ba ajubab ka baning kong e along ban keno ban yu ba ti hadin ba ki ai kita ki kendon ki beri ki la apply mentah hadin bagi yo e kani ka RTI ka e ka bangi sya nak RTI bon ki kerteng ki beri bon ki bala phone changi ba pha message bakadon ka kerteng jonga hendrai ki da pha what ki bank statement joki bakat kum bak tho hang tu ka ar ho wei spa ki klam yo ar ho wei spa ki yo new spa la ne khat sau spa ki don ki ba kham yo e ba don tang ka kerteng hang tu te mentah sya e ka ja ani ka pisah himla ban ong mentah sendat oh la sis na mentah pi ong pada oh ki don sakat tu kat ni ki bang impat transfer pi mut pin ngap bet dada dai bangi ngim ya bo jikeli ki pat ba kim kedau bahasa account ki kampat point tapi ngap bet kata ka dia jikeli bi nga khmit lenti bin ai juba bahasa ti sakawai ru ki don gitu ki ba apply ki ba biang ki kendon pin ham ai juba pe mentah balai pi reject ya gitu akan nong rim ayu pi klem pediang ya ki application jong gitu ki badai hok ki nong belas ni ki badai ban yo e ka song kisa balai pi kan tat ya ka application joki ya kan yeru sesungguh juba syok pada ti sakawai ru I ong ba hana ngimdei ban syukan no kan tho ek sarkar khamtam por ka khla ka juba tongai kan ni kalong ni kedau ya ka jingsian ka jongi ba kade ka kamram jok sarkar ban pensha mo bat khamtam na mar ba kade ka por jok ka khlam ni hap ban pe ngor na mangim kwa ba ki para nong song snong jongi kin poi sya ka jingjop thangan ba te na kan ka daw ba ni kan tui ki pat ba ban pentip sangi atau ki yo sisana yang ka jingkarsa macam sna nama ka tur ka de ka jing ai jingmut ju pat ba ti shu I ong hana ai jingmut shu ti ngan ai ta ki jingmut ning kong e ba I wei I beriu I badon kerteng ha ka tu ka list pet ba hapo kan ka tayo kan poi hok ka tu ka ar hajar sispa tingka kepada ka bha joki lane kesan hajar lada ki dai ki ba register hapo ka BOCW nama kita pesan hajar bon ki ong kham yo pesan hajar te sei ka cha te kan cha si hajar kan cha news pa makana ka de tu te pet bakan poi kan ka pisah ya kitu ki ba pi ong himpat transfer ya kitu ru pet bakan poi kan ka pisah hapo kan ka tayo but ya kitu ba pi klam pediang ka application pi ha juba but ngilele ngi kentu bawat ya kitu ru pi dei ban kersan khamtam maklawan ban sa arsin kan ka khlam Shushu ngila ada ai jingmut ngila ada ka jingtho ka memorandum ba mention snam pikular song pisa ni syam ba khampat bet khampat renti khampat boy ta ka pisa ndai kan ni ka kanti mentaro x kasin mentalile kham chem jing e hadu kata namar la shi snam ngila ada ya kan ni ka khlami ham yo ka mai shu bo ni paralog jongi ki ong tangka bai war la shu I hab ya pet yeng no le si le nyo snong ki don ki ba pha message ba ong tangka khau mentangi don ngim don I issue tangka ja sudah ki don ki ba ong ngim tip shu la sa ngin yo nai ti ni kentu ba ni ai jingmut kum ba pi pa ma pi ba sngo ha announce shisendon ba kan don biang ka jingkersan ya kito ki ba im da ka ba belas ni la ai jingmut ya piru na e bang sei ka ta ka pisah yang shim RR crore na riu phongut ki MLA ka poisis pa ar crore sami ka tu ar lak tam ki long yeng ki la ban yo kan ki persha pi kwa jingmut shu ngan a shu ki jingmut kata kalong ba menta pi ong banyak khuni kan ga khlam corona namar ba ki hospital ki la aslai ho ni de banya la se isolate ha yeng la dangila ki bamla pila kerpat isnong bakin yarap ban bu ki corona ke senta sngo bhawat kalat bisa katingka ban kersan ki snong kumno pi expect yaki ban penya yaki ne
expect yaki kena snong kena samla jongi ban le yang pahara hantu ban le yarap hantu klam kanu ke jingkersha bat sakawairu itip bakadon ke central grant kapa ai yaki neki frontline workers mutak ti betrai hospital bat ru iki betrai hakishno ki asha ki anganwadi namar ki turu ki deki healthcare frontline workers hakani kekhlam bat iki volunteers snong ru ki balai ban pe iki ba quarantine ki la deki frontline workers kajing shisha ka kamram jok sarkar kala dei ban shim kabu ya ka central assistance jong ka insurance ka ba ong ba lada ka don ka e ka ba snopsi ba kine ki ba ya khun na banta jonga jong phi ki yo corona ba ki du e ga jing em ka long yeng jong ki kan yo e ka insurance money hato ya kan ni phila ya le phila ya pet ba ki hospital private ki la register ya ki nong tray jong ki hang to tang ini shwa ijing ai jing mun ta kawai ya kani barok ke bangi syam ling baka RTI ngin sa tho ngin sa ai da kajing tho da memorandum ngin sa ai wat ka sabut ru iwei message baki pak beriu baki kam yo e kani ka pisa tingka kani ka dei ka documentary evidence bat ngin pen poi sapi ka kamram ka jong phi ka dei ban pet ba kini barok kin yo ka hok ka jongi namal ba kadai ka pisa ka jong ki pa pilakular bat sa shi sien nga kwa ban kan tui phi wa wat num le ka bat ki brio namar ba kani ka jing kan tu jong phi ba ong kani ka bangi ong mangi kam dei ka jing shisha kadai ka jing shisha ni sngap ki brio la pen snow bat kani ka jing kran jong phi ka long ba pen pau ba pilang persha ya ki brio namar ba ki de ki brio ki bala pen pau kita ki jing ki kham yo tak pisa ka tar pilang kwa len ti smubha sakawai ka advice ba pide ban long ba kloy ban kham snap yaki pat ba but kani ka jing say RTI ka jing share ka dei na mal ba ngidon kata ka jingkit kle ngidon kata ka jing snowlem bangim dei ban ya poish ka apat ban yap than but kam dei ka ban shuya kynthoh pp kynthoh nga kynthoh pp ong nga sa le ka election arpo lai nin sia pe ya kata ndre ka bamanta ka ding kong khilit pe kim num yap than ki bre pat sa shi sim kan ma bangi dei ki nong shong shnong haka jela haka ri ka bale kata ka demokrasi pat manga bat barok ngidon hok ban kentu kamtam sha ki minister pp kumim minister labor kacing ba khli ka de happy bat la dangi snow ba kam biang ka kontrak kam ni don hok on ong pi ban hiar shuki bat snow ba ong what ya kitu ki ba advice pi kitu ki babu kitu ki bureaucrats ba kim num advice bakla namar ka ne ka de ka kam kam ya jong pai ba tingi khmik lenti ba ka ne ka hok chak pat ba hapo ka ne ka tayo kin yo ya kan dia ka bala kular ki bat sa shi sian pai ba ngidi ban kan mau ba kan ni ka de ka jingjop jong ki pai ba ladangim kran ladangim pen pau ka jing shisha da shu ngap man kan ni ka pisa kala ja ngim tip sai ka poi bat ka de na ka jing ya wan lam kum ni mung ya pet ya kan ni ka RTI mung yo khai yu ni so jong ka jingjop hendrei wat la ka taru ngindang hapet ngor hi bat ban budin bat nginang pediang hi yakitu ki jing mut jong phi bat ru yaki dik complain la da pin bat yo khile check yakitu ki mom bat yo la ban check yaki shnong ru ki badan ki les ngop hapun poi changi ki les namar habangi thap yakani ka complain ni kwa ban rum lot ki krtang ju ki preu ki ba kham yo ka bha ne ki ba kham yo trat bat ka juba manta ka dei banai sarkar changi ki ba